Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka shnat treikam jong ka North East Frontier Railway kaba don ha ka shnong Rapleng, Mawkynrew Block, East Khasi Hills District, kaba la shu ïeh lyndet khlem don nongri nongsumar ïa katei ka jaka. Ïa katei ka office microwave kaba dei ka shnat treikam jong ka North East Frontier Railway kaba don ha Kynjang Ulum, Rapleng, la shu ïeh khlem pyndonkam naduh u snem 2021. Kumta kane ka office ka la kylla long ka ktem dih kiad namar la lap ïa ki bilor kiad na kane ka jaka. Na ka liang u Antor News haba ïoh ban ïakren bad uwei u rangbah uba trei ha katei ka office uba la shongthait na ka kam ha u snem 2021, u Bah Rorenjo Kharbyngar, u ïathuh kane ka office la sdang naduh u snem 1974. Kane ka office ka dei kaba ai jingtip shaphang ki jingpathai jingtip ïa ka rel kum ka line signal ban phah jingtip sha Badarpur, Silchar, Assam. Ïa kane la ju tip kum ka repeater station, ïathuh utei u rangbah ba la shongthait shuh shuh. Kane ka office naduh ba sdang ki tiar ki tar machine ki dei ki tiar Japan ba pyndait. Ki nongtrei ki don haduh 10 ngut, kynthup Khasi bad ki Dkhar, bad ïa ka jingtreikam la pynïaid na Maligaon, Assam, pynsngew utei u rangbah. Shuwa ban shongthait ma u, ki bor pynïaid ka North East Frontier Railway la nang pynduna noh ïa ki tiar ki tar machine namar ba la ïaid ka juk mobile bad ym lah shuh ban ïoh tiar ban la pie ïa kitei ki machine namar ka dei ka tiar rim, kumta la shu ïeh noh bad kit sha Assam. Ha ka jingshongthait ma u, um poi shuh sha kane ka office, la ïohi ba mih ha ki lad pathai khubor ka office ka la kylla long ka ktem dih kiad namar la lap ïa ki bilor kiad na kane ka jaka. Na ka liang jong u mar mar u la leit peit. Na ka jing kum ka shnong hi, te haba ngi ïohi ki khubor kumto, te ngim lah ban shu sngap. Te ngim lah ban shu khlem da shim kam ïa ka dei ka jaka. Te na ka jing i kum ki bor shnong, te ngi la shim ïa ka synshar jong ka jingpyrkhat ha ka committee. Te namar kata ngi sngewthuh ba ka dei ka jaka kaba ngi hap ban wan peit, wan jngoh hi da la ka jong ki khmat. Te peit ïa ka dei ka por ngi don hapoh jong ka dei ka jaka kaba ngi Ulum Rapleng. Hapoh jong ka dei ka jaka kaba don Ulum Rapleng. Te ngi kum ki pynjah ngi wan peit kaba wat ki dei ki kam kiba ki treikam ki dei ki jaka ruh. Te ngi shu kylli katto katne ki dei ki nongtrei kumba ar snem ïa kum ka dei ka jaka kam treikam shuh. Ka la shu sah ki kumne kumba ta. Te namar kata, ka da ka la kum ka bor shnong. Namar ka dei ka jaka ka dang dei ka dang kham u sam ki shnong. Te ki shnong la ka bor shnong. Te namar kata, ynda haba ngi kylli ki pyrthaw, te ngi shem ba ngi dei ym don shuh ba peit ka dei ka sien ba mynta. Kata ka la ka jong ngi kum ka bor shnong, ngi la shim da kawei ka rai ba ïa mynta da ka bor ka jong ngi kum ka shnong, ngin kham la noh ïa kane ka jaka. Nang ba ïa ki briew kiba wan sha kine ki thaiñ doh ba kin ym lah ban rung ban mih ha kane ka jaka khlem da ïoh ïa ki jingtip, khlem da ïoh ïa ki jingpynjot ktien na ngi kum ka bor shnong. Ka sngi ba mynta ruh hooid, sa pyrshang ban ïakren ïa kata. Hynrei ngi dang ïa thaw ïa kita ki lad ki lynti na ka bynta ban leh ïa kita. Kane ka shnong hi lehse ba ka long haduh mynta ngim pat shna ïa kata ka jaka ka jong ka kaba paka. Hynrei na ka daw ka jingitynnad jong ka jaka hi kum ka natural beauty. Ki briew na kylleng ka jaka kiba na ki shnong kaba marjan na sor Shillong na khapsor bad kumjuh ki ruh kiba na bar jong ka jylla. Ki ïa wan kai bym leh pyngngad sha kane ka jaka jong ngi. Ki don katto katne ki bynta kiba kham sha lyndet na kane ka shnong, ki kham sharud na ka shnong. Ki don katto katne ki bynta kiba itynnad shisha. Bad haduh mynta kim pat dei kita ki tourist spot ba paka. Namar na ka liang ka tourist department bad na ka liang ki trai jaka, na ka liang ka jong ka shnong, kim pat shna kita ka jaka kum kita ka jaka kai ba paka. Hynrei ki la long natural beauty. Bun ba sngewtynnad ban bym leh pyngngad ban leh pyngngad ki dur ki ba. Te ki wan ki leit hi kumto na ka liang ka shnong haduh mynta ngim pat don kano kano ka jinglum khajna ne kano kata kaba i rung kaba i wan peit kai jong ki briew kane ka jaka jong ngi. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi kyrpad ki nongwan jngohkai kin long kiba leh khuid ha kaba ïadei bad ka bor ka mariang. Namar ba haba ba phi wan shane na ka bynta na ka daw ba jong ka jingitynnad jong ka mariang. Te lada ki nongwan ïohkai ba da kim shim khia ha lade ba kin ong ba kane ka jaka, kane ka jaka ka jong nga ka jong phi, ka jaka ki Khasi. Ka long ba ynda ngi la leit ngi la wan lyngkar palat haba ngi wan ban bam khana kumto ki don ki foil, ki don ki plastic, ki don ki filter um. Lane kino kino ki jingbam kiba ki rah kiba ki song. Ynda ki la dep ban ïa bam hangto kumba la kin ïeh hangto suki suki kumba kato ka jaka ka la long noh kum kawei ki jaka kiba la isih ka la ba ngin peit. Kumba ngi shu ong noh haba ngi peit ïa ka sor Shillong. Haba ngi peit ba ngi ïohi katto katne ki jingïathuhkhana lem bad ki video, lane ki dur kiba ngi ïohi ki por mynshuwa. Ki ong ba ka sor Shillong ka dei ka jaka ba itynnad ha ka ri Khasi. Te na ka liang ki shnong ngi ïohi jngai ba ngi pyrkhat ba ïoh lehse. Lada na ka liang ki nongwan ïohkai ki shim ba kane kam dei ka jaka jong ngi, kane ka dei ka jaka sha kawei pat ka shnong. Te mut ki long careless noh kein. Ki ïeh ki ñiut ki ñiar hangto te suki pa suki kumba hadien katto katne phew snem kumba kan sa kylla long biang kum kiwei kiwei ki jaka kiba i jylliew ban peit. Nongtrei jong kane ka, ki don na kine ki shnong ba marjan kiba trei kane ka jaka, kane ka microwave, North East Frontiers Microwave Station. Te baroh shi katta ngi na ka liang ka bor shnong ngi tip ba la long trai da kita, da kane ka company ka microwave, North East Frontiers Microwave Station. Te tad haduh une u snem 2021 kumba ngi ïoh jingtip na ki nongtrei jong kane ka jaka hangne. Ong ba naduh uta u snem ym don shuh ba trei hangne. Lehse ka lah ban dang don ha ka jingpeit jingkhmih jong ki. Hynrei na ka bor jong ka shnong haduh mynta ngim ïoh ka jingtip kaba paka. Lada lehse ka dang dei ha ka bor jingpeit jong ki ne kam dei shuh. Hynrei na ka liang jong ka shnong namar ngi ïohi ba kumba ma phi ruh phi la wan sakhi hi da la ki jong ki khmat. Ka la long kaba i jylliew ban peit. Ngi la pyndonkam bakla noh ïa kane ka jaka hangne. Te na ka liang jong ka bor shnong kumba la dep ai jingkren ïa sordar ngi kyrpad ba ïa ki nongwan jngohkai. Tad haduh ba ngin da pynkylla ïa kane ka jaka da kumwei pat. Long ngim shah shuh ïa ki ba kin pynlong ki jaka kaba i sait met ha kane ka jaka hangne. Baroh shi katta ka mut mynshuwa nga trai naduh ki snem 1974 lada nga bakla la don une u tower hangne. Nga trai ka jingpyndonkam ka dei lyngba ka sorkar jylla na ka sorkar Assam. Ki ong ba u dei u microwave station lehse ngim da don ka jingtip kaba paka. Malu mala ka long beit tang ban communicate na kawei ka station sha kawei ka station. Ha kaba ïadei bad ka railway. Te ha kine ki ar snem pat ba phin wan khang tala kum kiei ki don ki kam aïu ba phi lap kein kum ka shnong? Kum ka shnong ngi shu i ba ki don kine ki, kum ong ki bitor, kine ki plastic kiei ki don kum kiba ki ïa shongkai hangto, i bam i dih. Te kat haduh kine ki sngi long ngim pat lap kiei kiei, long ngi shu i kum kita ki dakshin. Hynrei shuwa ban jia kiei kiei kaba sngewsih ngi lah ban ong lane kaba pynpaw ïa ka kyrteng kaba sniew jong ka shnong ngim shu ong noh, ngi long ngi kyntu ha shuwa ban jia ïa kata. Ngi kwah ba ngi kyntu ïa ki nongwan jngohkai long ba lane mano mano ba ju wan pyndonkam hangne long ïa mynta te long ngin khang lad noh shuwa.